Ki pulit ka Laban Police Station hakamit jong ka Sauterik Nailar kilalap dien ya kawai ka metiap jong wei urang ba ubomla ban itu ka batia lingktar hakawai ka jaka ka batte nyut ha lyndet ka Madan Garrison hajan jingking Harrison Laban ha ryngkat ki dien mynsaw hakamit ka phan. Superintendent of Police City East Khasi Hills Shillong lingba ukurwo ula pentip ba hadien bala penlong ya ka jingtok kir benia la pendep ya baro ki jingdon kam. Kumjuk hadien bala pendep ya ka postmortem ya ka ni ka metiap la penkriya no sya ka jaka bu metiap jong ka civil hospital Shillong na ka benta ka jingpen itu bat ka jingwan shimti. Kani ka thaukat kum ka Laban Police Station UD case number 09/2025. Uni ubriu ubaladon hapadeng ka arpu prahadu laipsan snem rta bat ubadon ka renyeng kumbasan pun udai ubakam raiko ubanep kumut bat upong da ka patlun tracksuit rong blue ka t-shirt rong violet bat ka sweatshirt rong grey. Kumtala kentu ki bahayi ngasem bat ki weipat ki badon jinga day bat uni orang ba bla khlat no bakin wan syapo civil hospital ban phone syakine ki number na ka benta ka jing shimti ya ka metiap. OC Laban Police Station, North Line Ryusau RRR Laiway Nriu Pra. But IC Police Station Control Room Shillong, North Line Ryusau RRRRR Iway Sau Lane RRRRR Iway San.